KSU Ranikor Circle haka khat phla tarik nai wing araja arphaulai kala yo ban panhap perdano i ka jingele kai football ka bala tip kum ka second week lives im Memorial Football Tournament araja arphaulai bala panlong haka shnong nong na Southwest Khasi Hills District Hamadan Mau Kendeng ki bala ya khun final ki long ka nong na nong kadaj SC bat ka tip dengan SC haka baka nong na nong kadaj SC kala long ka ladu da ka baka la penlim no ya ka tip dengan da shikol haka ni ka sngi la sak hilang da u assistant education jong ka sengkmi samla Shalkit Bok Khalbani samla Paul John organizing secretary jong ka Southwest Khasi Hills District samla Markani Thongni president Ranikor Circle ki menteri shnong lembat ki we ki ru rangba haka ni ka sngi kala don ru ka jing penkup buram ki samla jong ka dong ka than ki badai na nong na bat uwe na ka shnong kenyong ki balawan ra na bat buram ya ka shnong ya ka district kumjuru ya ka jala ki ba it ban shimenta ha ki jing le kai sport ba pher Supaya kita tahap ketiga baik bro. Binam ia kini kakam dengan cakmat binam turus perang. Supaya kita tahap ketiga. Mulai jelau. Dede halor kata kanung rem ke bakum ke union nona kipor ke bamen shua ngijukan mau i ya uni uriu krau kum uta unungele lani u founder jong ke jaj benriu banyele persya ye ki bos sensyal jong kinongwe kum ke jaj benriu ke jongi ha ke jengi len tingi i bengilong ke jaj benriu ke bala syak job ha ki babun ki benta larangi pai ha ke sensyal ha ke kadar yangi la sanshar da ki wepat ki jat benriu larangi pai haga khayi haga pateng labat lakam ya ka khayi pateng da ki wepat ki jat benriu larangi pai haga puli puthi ngijui i baki bawan syakfat ki dei na ki wepat ki jat benriu balarangi pai ro wat haga sport kambun hi masyak kini ha ki wepat ki jat benriu Nisngo kemen badang don ke KSU bantuklar ngaken mau kamtam haga kriket keba kum ka union kelhap bantuklar e kene namar ngi i baki ba mikmat e kami galaya kide na kiwe ki jela ban organize ban penlong e ki tournament ki ba pher ngi sutu kamlong ka basuk Henry kerpang na kamenta jong gidukhat jong KSU ki bala treasure hem ki balala ban penurlong Syaduk kini ka thong ban penkut ya kini ka tournament nget kelalong ke jing mentoy ya ki para samla ki balai sim menta chirham ha kini ka tournament kumala kren syakmat ngi i bagi samla ki jongi hapok jong kari kasi barok kuwe ngi i ba kimlong syuk ki badang sakdin ha ki menta ba pher ngidon menta hang ni ya ki arteli ki benta kata kalong kini ke final football bat ke jing tengkup buram ya kini ki samla ki bawan ra ya ka nam ke buram napok kini ka dong kathan ke jongi kata ngidon ya ke ban ai buram ya ki bawan ra ya ke buram ha ka jing ya kop set khnam ha ka second ki ba mikmat ya ka Meghalaya ha ka North East Olympic Arajar Arpual kabangi tip barok ya we u samla na pok kani kadong kathan ke jungi u samla Marshal Paryong dengan bakla u balawan ra ya ganam ya burom ya kani kadong jungi barok ke we haba ha ka ba ulapoy ha ka kerdan ka baar bat ngidon ro ha kani ka puar ban ai burom kamtam ya ki samla jong ka dong ke jungi ibalawan ra e ka buram ibala yo ya ka jing job ha ka state championship